Hadin gajing kendang kensan ke Sarkar Asam ki briu ki basa bean ha Asam ka MDC ka nongpo ka kongrona khamdet kala kentu ki bor penyai district bakin petngor batte lakam ya ka jingrung bean jong ki banabar sa Meghalaya. Ha ka jing kendu bat u deputy commissioner kari bhoi u Abilash Baranwal ka kong khamdet kala IT ka dor khas ban pinpau ya ka jing sokhya halor ka jingja ha ki than khaput. Ha ka ni ka jing let kendu la dan ringkat langru da ki nongyalam ka NPP nongpo blok. Habakren cakila pathai khubor ka kongrona khamdet kalaong bakani ka jinglet kendu jongka kalong hadin ka jing kendang ya kibriu ki basa be an ha Assam kabla penlong ya ka bandan ka jing sungkhya bakini kibriu kila banwan rung shari bhoi la ni shik wepat ki benta jong ka jela Kajing wan ya kenduk kerpang kejongi manga kum ka MDC rengkat bat kini ki riurang ba ki badan hang ne na kaliang jongka parti NPP hi jongka nong poblok kajing sukhia kejongi nilai kren biru haswai ka bangin wan ban ya kenduk ban wan ai ya kaneka memorandum kejongi syai mentakasi ha ka biya day bat kaneka eviction drive jong kini ki immigrants napo Assam kila le ye kane hakine ki singi kine ki tayo ki bala dep no deka e ki jingi i na kaliang ka jingi ka longba ka Ribhoi district ka jongi bat ladangin ya kren khamtam e ka bayade ba ka nongpo ka jongi ru kala longkum ka gateway ka ba ladangi phai na po Assam ru ka jingrung ka jongki kala ka de ka ba ladangim shimkhia bat ladangi phai na ka banta jong ka East Khasi Hills ka bayak habat ka Bangladesh kata ka de ka way khamtam lele ka Ribhoi district ka jongi na baro saudong ya tengku bat ka jela Assam ka ba ladangi pej na ka liang jong ka neka Sonapur ngin ya kren ya ka neka Marman ladangi ya kren ya ka Umsiang nangta ladangi ya kren na kini ki Pan Jirang ka lakta shibun bat ka jingrung ko jongki lada ka district administration lengba kajing ya trilang bat kidor bashnong kamdon kajing ya sutu jingmot lada kamdon kajing ya trilang yo lese kan long kajing ma na ka banta kishnong ki thau na ka banta ka district ka jongi hiru yung UDC ru suya ham pa ka bayade ba kan ka jingwan bu ka jongi ka ka memorandum yung nakaliang ka jong UDC rengkat ba ka district administration hibro ka way kila assure ban penlong da ka way ka ban ya shong meeting ban ya perkhat ba ka bayade ba kan ka mat ka bangi wan ra minta ka singi kata ka de ka jingkular ka bana kaliang UDC u ayang ka singi ka bangi wan ay ka memorandum